Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khunksiew jong Paiem Wickliffe Syiem bamkwai hadwar ublei. Kebelasong lasa Bangladesh kalayo ban Pyndep yang jingpuli Master of Science Information System naga Central Michigan University, United States of America. Kadi ka Khunksiew jong Paiem Wickliffe Syiem kebelasong lasa menta hasil het Bangladesh kadai kebelatip gerteng kum ka Aitimon Sholamar kebelai posnam karta keberi ka Khun jong ka kong Florence Solamar bat Daniel Dakhar. Kakong Florence Solamar kadi ka Khun kentei ke balai niki prangut ki Khun jong Paiem Wickliffe Syiem ki belasong balsa ha Bangladesh. Paiem Wickliffe lakha Nongstoin West Khas Hills District. Ha khasan trik nailar sejak nai spa khandai udi Syiem khna ka Hima Nongstoin udi khasi beningkong Pyndep ya kekerdan engineer na College of Engineering and Technology Barora ha Gujarat. Ha khatlai trik ukalalingkot sejak nai spa sabupra Wickliffe ula penbenai ka Nongstoin kum ka khasi state kumunong sensyar Syiem ubadan ka jingyo ijengai na ka benta ka bahakamiat jong ka jait benriu hanyotrap ula Khun ben pene pensa ya ka ri hanyotrap kum ka jila lait luat ka balong Syiem hakapor baki pareng ki miino na ka ri khasi jantia ula persya jor ben penyeso ya ka khandau hanyotrap bat ka ri India ka samla Aitimon ka Pyndep ya ka matrik na ka Sunamganj bat betengi ka jingpuli haskul ba shimet hasil het kala trei bon tadi ki jat kam bat khadu ka trei kum ka program manager na ka World Vision hasil het namar ka thrang ban pentbet ya ka jingpuli kala apply ya ka visa bat kala mi in Bangladesh ha ka life hotrik nailar haja afusau ban let puli sha United States of America ban yo ya ka result ha ka pratarik menta ubnai jimang bat kala Pyndep ya ka master degree ha ka science bat technology. Haba yo banyak bat uba Andrew Solamar ubadi ukni jongga samla Aitimon ubadan mentah Bangladesh ula Pyndep bakidon ki jaka puli kum kani kalan hadhaka hendai ka Aitimon ka kwa bandet cha Amerika namar ka kwa ban yo ek jinghi kai ka bakham tbet shu shu ula pin kan mau bo ukpa jungu Paiem Wickliffe Syiem ru ula let puli sha London bat sha Amerika menta pat na bot denjat daga Khunksiew ka Aitimon ula thu bahadu menta naki khasi ki basa Bangladesh kala bandai ka Aitimon ke bala Pyndep ya kejing puli master degree na Amerika bad ukermen bakiwe ki samla khasi na Bangladesh kin poi shakardan bashajrong Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang है MIT University Meghalaya man kasni kalong kajing stang bathuma kijing ikai bapura katkom kajok kabamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat kijing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science BSW MSW bat QA ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki kalalong ka shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok